Kadon ka mat ka baklut bha hageleng saudong jong guru India hadin jong ka jingle keman Christmas daki Kristan hageleng saudong jong guru India. Bad ba ka jingklut jong ka mat ka de halor jong ka jingsha thombor jong ki Kristan ki batmu ban rakhe ye ka Christmas hageleng saudong jong guru India. Bad ka jingle jong Prime Minister jong guru India Narendra Modi hapo jong ka nongba hadelhi haga jingle niam Christmas jong ka balang Katolik hapo jong ka te ka nongba. Bad ka ni ka mat kala kelalong ka mat ka bakraw bha ban ye kran habaro ka wei guru India menta namar ka don ka jingsha thombor jo ki Kristan bad ba Prime Minister jo guru India ru udon bad ki Kristan ha ka jingle niam Christmas jong ka balang Katolik ha ka nongba adelhi bad ki babon ki ongba udon u khwai hapo jong u jingbam namar ba ka wei ka kti udon bad ka RSS bad ka wei ka kti pat u ya khublei bad ki balang Kristan ka ei ka bala jia hapo jo ko India hashwa ki jingra khe ka Christmas jong matos nam hajar hosan kala pen bitar lap ya ki babun ki Kristan hakeleng saudong jo ko India but what jong ka prathai situlup kawai ka kti jo Prime Minister jo India Narendra Modi ka don bat ki RSS bat kawai pat ka kti uya khublei kti bat ki Kristan ki don hapo jong ko India balai kumni ka jingpoi jo Prime Minister jo India Narendra Modi hapo jo ka nongba hadelhi haga jingle niam Christmas jong ka balang Katolik bat ka jingsha thombor jo ki rumai Kristan hakeleng saudong jong ko India hashwa ba ka ni ka ayam Christmas kan poi kala buru yu dak jingli bu khraw bha ya ka India bat ya ka perthai situlup ka jing thombor jo ki shit nyam hindu ha ki babun ki jaka kat ba ki Kristan kidang pen khre ya ka jingwan long reu ku Jesus Christ ha ka ar hosan trik jong mentau benai Desember kai ke bela jia hapo jong ka nongba hadelhi ya ki tu ke bela sam ya ki tu pia Santa Claus sha ki pai ba reungai Kristan hapo jong ka te ka nongba kiladon ki shit nyam hindu ke bela wan ban tu klar halor jo ke jing sam ya ki ni ki tu pia jong Santa Claus kai ke bela jia hapo jo ke jela Assam hapo jo ke Saint Mary School jong ka Nalbari district kiladon hadu kumba ar fo somut ye ki bru ke bela don benta ban penjot ya ka jing pen itanat Christmas haplau jong ke school kat hadu ba kila penjot lut ya ki jing pen itanat Christmas bat kila thang du smon ru yaki ka ei ka bla je hapo jong ka Jabalpur ka balong ru ka nongba jong u president jong ka BJP u Andrew Bharkap ula syak kena halor jong gri jingja ha ka ba kala don ka wi ka kenthai ka pen ibor ha ka ni ka ayam Christmas kat hadu ba kala don ka jingja ka snusi hapo jong ka ni ka nongba kai ka bla je hapo jong ka Puri jong ka jala Odisha ha ka ba ki nongsong dukan madan kat ba ki dang di yaki Santa Claus ki jong ki kila syak berngam ha ka wi ka kenhun shet nyam hindu ki bla khang persya yaki ni nongdi bakim bed dalele bandi ki nugru ki jingdi jong ki Kristan bat kini ki nongdi medan ki balong ru ki nongdi jingdi tangban yo ya ka bam ke chuki hanrei gele sha pen sange no bandi ya kini ki jingdi ya ki tupya jong Santa Claus namar ka jingkhang no jong ki shit nyam hindu bat ki dei ki bakum ki jingji ha ka lang saudong jong ko India kapla penlong ya ka leng persya ban bu yu dak jingli yu Prime Minister ko India Narendra Modi ban ong ba kai ka jingmot yu Prime Minister ko India ban kren ya ka jingsha thombor ju ki Kristan hakeleng saudong joko India hanrei don yu pat halindat jongu haba wan seke ji senglang joki Kristan hapo joka nongba hadelhi kai ka bala je hapo jongka palakan jongka jela krela kat bagi kena school kidang yat karol hanrei kendit kila syak hirtma ha ka baki don sibon ki school ka bala syak penjot ha ki kenhun shitnyam RSS kat thadu ba lahaban pensange no ya ka ni ka jingyat karol jong ki kena school badla ong ba imat ka RSS bat ka BJP ka don benta AA halendat jong ki jingsha thombor jong ki rumai Kristan ka leng saudong jong kri India ki babun ki ong ba ka jingle jo Prime Minister jo India Narendra Modi haga ba ka wei ka kti u ai ka jingkhublei ki Kristan bat ka wei ka kti ka jong upat udon kti ban herthmai ki Kristan ka dei tang ka buj ba kumno kwa ban pen I hakmat jong ka berthai ba dei satia ma u bla leben ki Kristan kat ba shalendat jong ka paru aibor ki shitnyam hindu kata ki RSS ban pendik ki Kristan hakeleng saudong jong kri India Nagalang jo Chief Minister jo jela Kerala Upairi Vijay ulapan pau jo jing sngo khya halor jo jing sha thombor jong ki rumai Kristan hakeleng saudong jong kri India hagbakum kani ka ayom Christmas shushu nagalang jo nelam jo sang Congress kira kentho juri ya ke jingle jo shit nam hindu barka jingle jong Prime Minister jo India Narendra Modi baka de tangkumno baka perthai kan yu I bo Prime Minister jo India udon bentaban thombori ki Kristan hakeleng saudong jo India kumtaw la presang ban penjan yelade daika jingwan sha ka GSM Christmas jong ki Kristan hapo jo nongba hadelhi
kibabon kala kena ban ong ba udai u Narendra Modi u pendon kam daki gang gi jong u hageleng saudong jog India ban berngam ki Kristan ban ong ba ka wei ke kti jo Prime Minister jog India u ai khublai u pup lingba ka dur ka bala saprang hagi rinsan social media bat ju thach hiru ban ong ba udani ka jede ka jan bha bat ki Kristan gi bidon hapo jong India hanra ya ka wei pat ka lyang ka ai ka bala ja ka long ba Open up ki Kristan hakeleng saudong jog India da ki nar ki banap namar ki don sibun ki kin hungang jo ki shit nam hindu ki ba yak sharum shaneng haki surak ban pek ba ayu ki Kristan ki le ki di ne ki penlong ki jeseng bat la ki lap kin sarung se ki jaka manbalai bat ban penthut ban penjot ban pen prai ki wat ban pensitom da ka ba shok ba bom naphang ki Kristan kini ki bru kim ting kim salia ban shim ya ka jong ka any ha ka kriru namar ba ki tibba kani ka sarkar ka ba sanshar manta ka ay ka jeda la de ki le ki nu ki kamruna prsa ki Kristan kumta ki ba bon ki nong India ki la kan tho jur ba kani ka jingle jo ka sarkar BJP ban nyon nari ya ki Kristan ban ai khublai pat nakhmat ha ke ju ka por ka penlong ye ki noyalam balang Kristan ha ke leng saudong ju ko India bandap da ka jing thang namar ka jing bom la ban le do Prime Minister ju ko India ya ki to ki shit nam hindu ki bala penjat ki bala penthut ru ya ke jing lekman Christmas ju ki Kristan ha ke leng saudong ju ko India bat kani ka pen pausai ba udon ka nu ku du ka jing thumu ko ri halingdat jung u bat ki babun ki noyalam balang Kristan hapo ju ko India kila boru udak jingkeli ya ke sarkar BJP khamtam ya Prime Minister jog Narendra Modi ban ong ba balai ka any hapo jog India kam syam la troikam satya ya kitu ki bru gula penjat ki bla pensitom bat ki bla kta ktiru ki Kristan ka balong persa ya ka hok jong ka jingmane belai lai lut hapo jong India bat kini ki jing tho baro ki phai su khlidu jong India kata Prime Minister jong India Narendra Modi lada kidon gino gido ki jingsha thombori ki rit pat hakeleng saudong jogori kumtane ke lyang ju ki noyalam balang Kristan jongkori India kala kerpat yu Prime Minister jogori ba un snobha ban tuklar halor ju ki jingsha thombor jongki rumwet Kristan hakeleng saudong jongkori India kumta ayu pisngau halor ju ki jisha pendik ju ki Kristan hakeleng saudong jogori India snobha sakoman kublai sibun ta thadu bi kendu ha ke wepat ke video